Kumno kabam pisah hakapor election kakta yakari bat kajat penju ladang ya keren ya ke election nyemla ban klet ya kapisah namar mentah kat kiba keren gikan mau baik ya kapisah harai la kataru andang la persang wat bunia nagi riu pai ba kidang bun ba kibam juyo i ya kata kapisah election watang sipia ru laino kikato kan neki leader kibaya lam hagi senang bat hagi unit baper hawai nyemla bat banlen bagi don ki constituency kiba jur kajing ya ther pisah kumbangi ni syajo sngeu mentangin yo banya pej bat ngah ya kikato kane ki jingma kiba ap yangi ladangi bam pisah election kabanen kong kiba don kamen sim ban sekri pej ba bad badon sap kin yo lat ban long MLA ne MGC jongi kumta ngin si tom ban yo briu babiang namar kiba badon sap bun naki kim don pisah mentag ba adangi la bam shwa ka pisah jongki kiru anda kila job kin yale shwa ban penmi ya ka bai try bat ka profit jong ka jing pelut hadin bakalami kin saw kan show nakamta ka next election pat kumta ni ki paj ba nginam yo AA ka jing mentoy ngin i pat satang ka jing jot jing pay haman ki surak bat haman ki jaka pangilai bentak balai ladai ka jing lut ka he tela dijia bakim don pisah kim ban se ban wat da ki wei pat kinong the pisah ban long kum ki investor jongki kumta anda ki la job kin long shu kinong mi khmat paj ba kin dei tang ki nyang ko ngu jongno re jongno kabanta ka basaw ki jot ki khun samla bat ki ngop hagi kam sniu babun jaj ngi i hakapor election bun kinong di bat wat ki bam judi ru ki di namar ki ong yo ladam di mentah lano pat benta ka basan kajing song shit klem jengmut teng balayo pisah nau kandidat ki perkhat bau kandidat ui jeki kile song shit harukom hadu teng kawan ra kajing mensaw badwat kajing yap ru khamtam hadin bala depdi parlok kan mau yi kane kawai bala dangi la sha thit ngelalong kum kitiar gitar hakmat jongno re jongno unong thit habau thit uthit pen kam yalade amban du nong kublai shibun nyasai kendu pat ha kawai pat ke video